Tang dei u Jisu u wan, u ïaid suki katba ki briew ki rwai. Ki rasla bad kmen jam, hynrei ka dohnud ka lah ban kylla noh. Ha ka miet Thursday u sam ïa ka kpu jong u, bad u saïak ïa ki kjat da ka jingïeit kaba shisha. Shakri iwei ïa iwei, kata ka long ka jingkhot jong u. Leh ïa kiwei kumba nga leh ïa phi. Ha Friday u ïaid lynti kaba eh, u kit ïa ka diengphna, u mad ïa ka jingjynjar, hynrei u map pat da ka sur kaba jem. U pyni ba ka jingïeit ka khlaiñ ban ïa ka jingseptieng. Saturday ka wan, ka pyrthei ka snak jar, ka dum bad jar, ka jingkyrmen kai kumba jai. Hynrei ha ka jingsngap jar, ka jingngeit ka dang sah kumba ka khlur mynstep kaba ap. Hadien kata Sunday ka wan bad ka jingshai thymmai. Ïa u maw la pynkylla noh, ka jingïeit dep ka la plie. U Jisu u im, ka jingkyrmen thymmai ka kha, ka jingïeit ka la jop na ka bynta jong phi bad nga. Ha Friday u ïaid lynti kaba eh, u kit ïa ka diengphna, u mad ïa ka jingjynjar, hynrei u map pat da ka sur kaba jem. U pyni ba ka jingïeit ka khlaiñ ban ïa. Ha Friday u ïaid lynti kaba eh, u kit ïa ka diengphna, u mad ïa ka jingjynjar, hynrei u map pat da ka sur kaba jem. U pyni ba ka jingïeit ka khlaiñ ban ïa ka jingsheptieng. Saturday ka wan, ka pyrthei ka sngap jar, ka dum bad jar, ka jingkyrmen ka ïeh kumba jai. Hynrei ha ka jingsngap jar, ka jingngeit